ha kane ka kynti ka video kan ïadei bad ka jingmlien, ka jing enjoyment ka jong nga mo. Namar ba nga ngam pat ju ïoh leit bha kine ki amusement parks kiba don ha ri lajong ruh mo. Tangba por ba nga don shapoh Bangkok mynta kane nga ïoh leit kein. Te ka theme park lane ka amusement park kaba ngi leit ka dei ka Dream World. Te nga ong kumno, 45 kynta eh ha kane ka jaka ngi ïoh ban spend. Tangba ka jing enjoy ka long kum ngi ba la rangbah ruh shaba palat. Te imagine ïa ki khun nongkhynnah ani kin enjoy shisha haduh katta katta kin mlien lada ki leit sha kane ka jaka. Te ïa kito ki kmie kpa ba peit kane ka video, phi lah ban ïalam ïa ki khun kein sha kane ka amusement park, bad phin tip haduh katno ka best da kaba peit ïa kane ka video. Na ka jingbym treh ban shong shuh ïa kane lano lano ruh, sha ka jingkiew sha bneng, na i Eiffel Tower iba long kynthah jaiñ, na ka ïing u dragon sha ka ïing mitmit. Peit ba ym dei ma nga kane ba post mo, bad sha ka jingpluh jong ka lieng suiñ. Mar shu mih na ka jaka sah, la ap kane ka kali habar, kali kaba ibang, bad ju ïoh shong kum kane ka kali ka jingim ka jong nga. Te ngi pyndonkam da ka app kaba ki khot ka Grab ba ngin book ïa kine ki kali. Hooid la kham rem, tangba AC biang, style, sukhan, na dong sha dong. Ade khlem poi pyrkhat ïa i Swift shane la. Ani u lain la i ma shisha. Ka bai rung hangne ka dei kumba 14, 1500 pisa India. Mynta la poi hangne hapoh Dream World, te mynta ngin rung noh shapoh. Te kine ki dei kito ki tickets, kine ki tickets. Okay, you will. Thank you. Push. La poi hangne Dream World. The best and best tangba ka bai ticket te la best hi. 12, 1500. Mar shu rung hapoh te nang kulmar khlieh hi, ym tip leh kumno, sdang na ei mo. Ym shu ïaid la ka ïaid. Te peit hangne ba shit palat ka sngi. Ne ki buh da kine ki fans kiba synreit um. Ne ki fans long ba synreit um artat ban kham pynpyngngad net mo. Ne. Peit hangne phi i ïa i T-Rex lane dinosaur iba rit. Itynnad bha namar ba u dei u briew hapoh, tangba don ruh ki kynja robotics kiba pynpah lane pynang ïa une u dinosaur. Peit ine i khynnah hangne te i da tieng shisha kein. Tip ba dei ba kai, tangba tieng hi. Kiar ba phin wan ha ki sngi kut taïew lane ki weekends namar kumba phi i hangne bun bha ki briew. Te ngi ruh ngi slem kein khyndiat por dang rung ban ïeng lain, une u lain ba jrong bha. Nyngkong duh ngi kiew ïa kane ka cable car kaba ïaid nalor jong kane ka baroh kawei kane ka amusement park. Te phi i kein kiei kiba ngin shem shapoh. Itynnad bad shu thait tang ka jingshit namar ka poi kumba 34, 35 degree ha kane ka por. Peit ki thie kiei kiei kiba ngin sa rung hadien. Ngi ïa sdang kein ban peit ban ïa shong da kiei, tangba kine ki jait jingshong kiba shad pyllun kumne, te nga king khlieh lypa tang ban shu peit ruh. Katba nang ïaid lynti te ki don ki jinglehkai kiba phi la ju i teng, phi la ju leh teng, te ngi nang pynmlien kai da kine. Maybe this is a bad idea. Haba ngam tip shuh nga shong ïa kane ba det ha kane ka rain. Ki khot ka tornado. Te ngan bat ïa ka camera ruh ym long, te ngan sa pyni ka long kumno, tang mynta nga la tieng shisha la, ne nga la tieng shisha. Ngan bok ma. Nga pan map bad nga babe ba nga shong ïa kane. Namar ba nga lai sien, nga khlem tip briew lane nga black out lai sien por ba nga shong ïa kane kaba ki khot ka tornado. Ïa kane khlem nud shong shuh namar la tieng palat na kato ka tornado. Ne nga pyrkhat. La dep phosniew kynshah mynta shaphang, ngi ïaid noh sha ine iba kham kynjai khyndiat. Kane ka dei kato ka Grand Canyon. Guys. Kane pat kaba tieng hi, phi hap kiew shaduh shatei shalor, suki pa suki pa suki. Hap noh pat kumne. Da la noh kumne pat ka um ka kiew shalor pat bum, pynjhieh lut, pynjhieh lut. La dep lai kai um hangto, ngi leit pat sha ka jaka ba kham rkhiang kein phi, hangne ki dei ki jaka ba don hapoh America. Te kiba long desert, te kham rkhiang kein, te ngi shon dur ngi ïaid kai noh sha kane ka thaiñ. Nangta pat ngi poi sha kane ka jaka ba ki khot ka Alien House, ha kaba ki pyni ba dei ha ka lab ba ka ngi shah attack mo ha kine ki aliens, te ki ïoh ban bat ïa uwei kein. Te ki mut ban pynrung ïa kata ka lab ban pyni don ïa u hapoh, jah ïa u hapoh, kumne kumtai kein. Ka jingbest jong kane ka long ba phim tip jah ïa u kein. Sngewthuh shu ap, shu peit kai, shu dum hi kliw. Tang ba i don tu i jingkhmih lynti mo ban shah pynkyndit. Tang ba i best ine experience, i slem hi kumba 50 minit. Te phi ïohi te u alien hangtei hynrei. Te ka jingmut jong kane ka long ba u lait kein na kite ki kynjri. Bad u sdang ban wan attack, lane u sdang ban wan ban trud, ban pynbong, ban pynïap ïa kine kiba shong ne kum ïa ngi mo ki nongpeit kai. Kiba don jingpang hat te nga wat rung ne mo. Kane ka dei ka see-through toilet, kane mynta ki briew te ki wan peit sdien bi to, kata leh kaba bi ko. Briew peit ne dei, kane ka ïit ki tama ïit, kam kai la. Kam kai namar pat ju blien ban leit pynjhieh, bad phi i pyrshah ba ki don kiba post dur. Kynsan kynsan por ba ngi dang shong ki shu wan rung, kynsan kine ki lehnoh da ki suloi bad ki kali, ki mut ban siat duh baroh khoit, em shu kren kai. Ki don kine kiba ki khot ki Hollywood shows. Ar lai tylli lai sien shi sngi mo kine ki shows, ha kaba ki perform kine ki actors, lane ki leh kumba leh ha ki film phareng, ki ïasiat, ki jingïapynbthei, ki jingïashoh, ki jingïakawang, kumta ter ter. Kine dei kiba triem shisha. Ka acting namar na jngai ym da ithuh bha, tang ba ka timing jong ki jingkura lane namar ki la pyndonkam ki sound effects phi, te hap biang na dong sha dong, na ka por ka rung ka kali, na ka por phi kura, phi kynjat, ki bah kito ki sound effects na side. Te ngi ïohi ka jingpractice hi kane, ka jingleh shi jingleh kane. Te ha ka jingshit kaba 35 degrees ruh haduh katne ki tbit, ish, ka jing, ani ngam lah sngewthuh shuh haduh katno ka jingtbit jong kine ki actor hangne. Hangne phi lah ban ïohi ba ki khot ki carnival games, kaba ki don ki suloi, phi lah ban set ki balloon. Te ka shong katkum ka jingbeit ka jong phi, phi lah ban ïoh da kine ki return gifts, lane kine ki small soft toys mo. Te khlem ïalehkai namar ngi la heh, tang ba wat kata ruh hap siew la ka jong pat kein hangne, kim include lang ha ka ticket. Peit baroh, phi pat phi tieng ne phim tieng ne. Ngeit ïa nga phin ym tieng namar ba ki shu pynkyndit. Te mynta ngin ïaid noh sha ka ïing ka jong u Ramhah. Ha kane ka ïing jong u Ramhah, phin ïohi naduh ki shuki, ki ben, ki miej, kiba heh shisha haduh katta katta. Te ani ka jingshna ïa kane rukom dei kaba kai. Te ki khyllung kin enjoy palat ki wan hangne. Te mynta ngin ïa kiew nalor, ngin peit u Ramhah i ïa nami nangne mo. Peit sha te, te ba thiah hangtei. Lada ngi hala katno katno ruh un ym khie ruh te u Ramhah uba thiah hangtei. Mynta kane ka bynta jong ka video ka long noh kaei kaba phi lah ban peit, ym dei kaba phi lah ban shong kein. Te Mynta kane ka dei ka ïing lane House of the Dragon. Kumba ju ong noh ki, ym don ei hapoh phylla, ym da best than kata kata, tangba itynnad ïa ka animatronics ban pyndonkam hapoh, ban pynkhih ïa ki khlieh lane ki sound effects jong u dragon hapoh. Ka jingphylla jong kane ka building ka dei na ka daw ba baroh ki tiar kiba don hangne hapoh jong kane ka building ki long da pyrdet lut. Phi lah ban ïohi da ki khmat la jong. Ani ka jingshna rukom shna ïa kane te da bniah shisha haduh katta katta. Kane ki khot ka Sir Arthur's Castle. Nangta ngi ïaid sha kane ka jaka ba ki khot ka Photopia. Photopia nga tharai ka wan na ka ktien photo, ka mut ka dei tang na ka jaka kaba ki briew ki lah ban enjoy bha ban shon dur kein. Peit seh ka jingibang ki rukom shna, ki rukom buh, ki rukom maintain, kim pum pum, kim don kano kano ka jingjakhlia, ki i khuid bha kine ki tiar ba buh hangne. Mynta pat ka la dei ka por ngi ba ngin rung ha ine i ïing mynmiet, phi lah ban i nabar katno ka jingitynnad. Bad kane te ka dei ka bneng lane it's heaven on earth sha ïa ki khynnah khyllung rit lada ki wan ha kane ka jaka. Ine i segment iba rit mynta ngin pyni ïa phi ïa ine i ïing mynmiet kein. Phi kynmaw ne em ïa kane ka juti na ki poetry kiba rim kiba ngi pule hapoh dang leit skul mynshuwa. Haba nga peit ïa kine ki briew kumne nga pyrkhat hooid ki smile lane ki phuh samkhie mo. Tangba phin hap ban tip ruh ïa kine ka dei ka kam ban neh kumne baroh shi sngi, man la ka sngi, khlem shuti ruh, ki lah ban don ki shift. Kam dei kaba suk kein. Te nga sngew ïa ka kam kaba nga don lade kumta mo, ngam pat hap ban ïom than lane durut than kum kine. Phi dei ban tip ruh ba ka jingshit ka long kumba 30 shadeng beit, 35, 36. Ha kine ki por kiba ngi don ka dei mynsngi noh phai sngi kumto. Te ban phong kine ki riam ka jingrben mo. Te ka dei ka, kam dei sha kaba suk kein ka kam jong kine ban shu pyni kato ka dur phuh samrkhie. Ka dei sha ka mindset lane ka jingmut jingpyrkhat ka jong kine ba ki la shim ïa ka dei ka kam, ki trei hok beit bad kin kiew shaphrang ha ka jingim ka jong ki kein. Te phi lah ban ïohi hangne ba ngi la jan poi sha ba kut jong kane ka video, ngi la nang ïaid, ngi la mih na kane ka park shabar. Nga dang wad ïa ka taxi kein. Kine ki shu book beit da ka app, em suk shane. Ka don sa time. Ka shim por ngi ban wad ïa ka taxi ka jong ngi, tangba mar shu ïa kane ba ka dei ka Isuzu. Namar mat ju shong Isuzu, sa ka pher na kito kiba don shane. Ak kmen biang tai mynsiem. Hello. Hello. Sorry, sorry. Oh, okay. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Kumba nga ju ong, lada phi like ïa kane ka video, phi lah ban like, ka ïarap shibun ïa ka channel. Lada phim like ruh, ai dislike. Lada phim pat subscribe, phi lah ban subscribe. Kyrteng jong U Blei man khraw, pyrkhat buli haduh ba ngin ïashem biang pat. Khublei shibun.